Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Kinong yalam jong Joint Action Committee Against Casino kabakentup ya kesenjuk kirang baksenong ribhoi ka KSU ka FKJGP bat ka HNYF hak singi palai ka praterik unai luar arajar RPR kile kendo yu menteri rangba ka jela Konrad Sangma ha office trekam jong u mat penpau ya ka jing persya ka bajur hak baide ba jing wan ra ya ka casino hatam ribhoi hadirin ke jingalang kinong yalam jong ni ka komiti kila pentip bo menteri rangba ulakular baka sarkar kan omya chakmat hagabai de baka ni ke jing thmu namar ke jing persya ni babun kiliang bat na ki kunhon ba pher ki bakan thop yagi kunhon nyam ki pajba ka thamri bhoi bat ki we akaji kundu mutasgi gumba plai lomba kilat patai kebor tiki tayo blale ladon ka kunhon koi ka komiti ka bangila ya seng hangte po nongpo lomba ka jing ya convince nak ka sejuk ki nomba snong thamri bhoi kumju lang ru ki paraseng balang nadu ka Khasi Student Union nabo Ribhoi ka Federation Khasi Jintia Garo People but ka Hindu International Front nilai teli geseng sinjuk ka masnong nilai form week committee ka bang nilai ya penbet ba ngilong persya ya kan ka tem khalai mereka kasino te nilai sim ya karai ru ba ngin kendu yo menteri romba tasgi kembelong menta but ngin ya ai ya kadrokas ko jungi but lembaga ni drokas gi yo ya kran mar khamat di honor kan ka tem khalai dari ka kasino te pat kaji kundu jugi mtaski kalong ka ba sultanat amar nagliang jong menteri rangba ula kran shai be pakadai kajing ya persya jong ki paiba hi borok napo ka themri boy pat kumjuru na ki we ki district hi borok hawe ka jala jungi ablang long ya ka sarkar pat kumjuru ya ki cabinet minister ban shong kerki hat ki por pat hadu mentaru pen pau pen shai shangi ba blak sangi no ya kane kajing ai license ya kane ka kasino tem khalai bat nalia jungiru shom komiti ngla play lomba KSU lomba jongka sekmi kumju na district ru ngila ya budin ya kane ngemong ba kamdon ka jingai bomai NOC ru kadon bat ka jing snaru kadon bat ni ngila poi hatu ka ba nio chitep ba kinong tap ya ki license ru apply license ru kadon de kane boro hot klaya andre hamantahi man sange ya kate ya ka julong ya ka kasno hi kalong be pelat kena ba kanamla shu ban long namar ba naliang menteri rangba hi ban pau bet la rakamdan ka jingi menjur pai ba nari boy ban ka jalai bro hoy kanamla long ya kane ka tem khlai la ne kasno long bet shibunta boro hi ka jalam de tam sik jungi ka jing so persya jong ki pai ba hi boro ka jing so kata jong ki niam ki boro ki balang ki bodon apo jong ka jela jungi boro namar ngi shong hang le ba kadin apo ribhoi lane khana para malada ubreu apply license unio napo khana para ngam kinamla on persange lada apply license apo miam ne apply license apo shlong kalong kumta te kane ka jingkran jungi ru kalong ba niora ya ki pai ba niora ju ki seng balang per kumju ki runiam bat kumjuru ka bakta ingi ka dei ka bagila itu yangi kum ka jela ka bati bru tu play te kata di ka we ka ba ki borok ki jela ki itu ingi kum ka jela meglia kata te kalong ka ingi ka ba ban kata ndrei ladangi phai pat ya ka e bade ka kasno hapo district jungi la ka dei ka abstil district ru ka shri ta ka kerteng kam pineu i shipun ki jingtuna jungi ladangi pe ya ki kun samla ki bodon kami ki training center kadang ipai kun samla ki beron kami ya ka jaga puli ka babiak kadang ipai kun samla jungi ki bla shanghop ho drugs ki momdon ya ka jing petin lenti yo ki ban kelab mun no telong kita ki bangi yo man ya kran mentasgi menteri dong hoi ka katkum ka jing ya kran menta kalong bai ka jing sange shisundan hendrai na tharai namar kadon ka act jong gaming act na tharai ba ka sarkar kan ya hi na ko por ban penstu paiba balada ki paiba hi kirang don be ya ka jing persya ya kani ka kasno la ne tem khlai namla ban urlong hapo ka district riboi la ne ajula jungi jingshai ka patikna pa ka wahila tikna 6% kalong ba lada kita namar community po bernihat kaladon ka jing te bi ka to ka private ka ba ka government kam ton jing te bat ula kerjai balada kita makana ru nakaliang jong ka sarkar jela hadu menta kilarai ba kingdom ai license lardon makana kita ki ba apply license ru nakaliang jong sarkar
ki larai da gawe ka jumut bakin nom ai license ni kita kiba ai kita kiba apply license kan kita ibu ngapa ban percaya ku jadi tenakal yang juga ni ai boleh sebut ya ka ni ka government apa jilam jumut so kadang sama ipala simkia nama isngap bai ya ka sur jung pai ba bala lagi pai ba ai kinang percaya kemudian ia kan ni ka kasino la kan nu ka jaga ya khalai kin nom penterekam ka ni ka jela ka juni berapa. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To ask the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.